Ha ka nohphai sngi ka 23 tarik Kyllalyngkot 2026, ka la don ka jingjia ïatakhuh kali ha Motphran, ha kaba kawei ka kali saw kaba kamai ka la leit ban tynrah ïa kiwei pat ki kali kamai ha katei ka jaka. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ka la long ha ka por kumba 3 baje nohsngi eiei. Ka daw jong kane ka jingïatakhuh ka dei namar ba u nongñiah kali saw u la khie ring bad um lah ban teh lakam shuh ïa ka kali bad u la leit tynrah ïa artylli ki kali kamai kiba don ha katei ka jaka. Na kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingmynsaw. Ïa u nongñiah kali saw la rah noh sha Lumdiengjri Police Station ban leh ïa kaba donkam. साला ना खाली। तो हटाना पड़ेगा तो ये पॉइंट।